don uwei briew nang ni ka tin ka jong ble ka uba ngakwa banwan ra deng jupi ki bapek yo ni video menta yo le se don deng jupi ki balong kung ne briew utau de uruspa phela ban sem ga gospel ka kumulokas ka long ka bakhan briew ka khot ka ba khat khandai ter ka tin ka jong ble ka ong ba uni uruspa upoi dujok ryngkat ka jingbabe bat umla shuh ban le eiei kadon ka jingbabe bat umla shuh ban le eiei udon ka dujok ukwa man like le dujok hanre ka e ka bajia ba umla shuh ban le eiei bat upha mo jigi skri ki jong ble bakin lek ban yalap yaki paraju khnang bakiru kinom upoi dujok kumba ma upoi namar umtre ban kala ka bomut ngiyo i hangni ba uni udai ubri ubaruspa ado kata-kata ong ka tin ka jong ble upong ye kita gijan gibarem udon ye gijing gibarem ubiang lut adong sedong ula ngangit uyok sngow ye gijing lap nagawe kapor chagawe kapor usnow thu ba ungit ba udon ublei harai ngiyo i hang ne ba kaktin ga jumblei ka ong hang ne ba omdei namar ba urus pa upoi dujok omdei namar ba upong ye gijan gibarem ba upoi dujok omdei namar ba udon ye keke borok ki ba udon kam hagajim ju upoi dujok kaba upoi dujok kaba kelong uba upoi dujok kelong kane namar umtre ban kala kabmut umtre ban priang ya ke kaba uyo sngow bat umtre ban le ya ke kaba uyo sngow nakata kadaw ka pelong uba upoi se dujok omdei ka spa ba upoi dujok yu re kadai ga jing kentat jung ya ke kaba uyo sngow ke kaba uyo sngow kadai ba kala kabmut re umtre ban kala kabmut ba kane ga jing bom tre jung ban kala kabmut ka upoi dujok yu bat kadon ga jing babe ha ga dujok Jisu ong naga gospel ulokas kelong bakhalai ong lada pibaro pim kala kemut pibaro pinjot no bat kani ga dega kubor ka banga kwa nomra apdeng jipi blognya pe yo le si don apdeng jipi pisikri uble pile jing silang hi pile jing singlang pile jing sing man lagi tiu man lagi sende re pe yo le si blognya ba pin po jok dekat ke jingbabe uble kwa ba kawe ro kamen sim kan jot no upwa ba baro kin po si jing kala kemut ong ga tin ke joble ar petros long balai khot ba khandai ublei kwa ba manga ma phi ngin jot no ukwa ba baro ngin poi se jing kala ka bumut ukwa ba baro ngin kala ka bumut ka jing lap ka ban kong ka ba jisu ilap la phi pule gospel kat kumu matios long basaw kadai ka jing kala ka bumut ba baro kibriu kidai ban kala ka bumut compare phila ban wan na geng stan phila man long kibriu ba minut man le jing seng phila ban long kibriu ba imba imyan phila ban long kita kibriu ba biang lut dong sidong hare lada phim kala ka bumut pelo ibsinga pin poi dujok bat ka jingbabe kan long hadujok bat phimla shuban le ing ngakwa ban khot ipi baro akan kapor ka bomenta kat nongun apdeng chpi ki bape igani video menta pis ngau thu halade ba ampat dan ka klimat ka ba phi kala ka bomut ngangi phim kwa ba phin poi dujok phim kwa ban poi dujok kumbau ni ruspa upoi dujok kat badang biang kapor klop jinga phai no shu Jesus Christ ka jingkala ka bomut kat ba phidang yo sngow ka jinglap ka jingkhot ka jingkala ka mut kat ba phidang yo sngow ka khubor ka jong blei pai show blei daga jingkala ka mun da pinyo man chong hata ga jaka ka ba jisu le ban pen khre namta jonga bat jopi ka ba ong daga gospel uyanis klop khat sa ong an lek no ban pen khre ye kata gi pulit chong ne epi kata gi kamera namta jonga bat jopi kat badang biang kapor kala ka mut bat pai no Jesus Christ klop singa yo le si kanon ga jingbabe kumau nirspa udon ye ga jingbabe hadujok bat umla shu man le e andang yila poi hadujok andang yila khlat no nga ga perthai ngimla shu man le e ka bangila kalong mentang ngidang im kala ka bumut pelo bisinga mi no to ko pop ko ba pidon wat ya sa ka to ko pop ko ba pidon wat ya sa ka jing sngow biang ko ba pidon kam dai ga spa ka pheu kam dai ka ga ba pen poi dujok ingai pi ka dai namar bangi kentat ya ka ga bangi sngow kata ka dai bangin kala ka bumut ba bang pediang Jesus Christ ha ka don ka mesem ka junga bat ka jong pi ublen ko khu